Subscribe ïa u TV Voice Media ba phin dup ïohi kiwei pat ki jingpyntip bad kiwei ki jingjia. Kata ruh kaba pynlong ïa kita ki MLA ki MDC ba kin shlur, ba kin shlur ban ong ïa u paidbah kumba ong uwei u MDC hangtei hapoh Jaintia Hills, u ong kumno, u ong shano une u prah un poi, tang nongtrei, tang nongtrei, tang u nongsharai ïa kine ki masi ki blang ruh ym don, u la kheiñ blang kheiñ masi ki paidbah bapli. Namar balei ki la dep ai pisa imat hapoh election mo. Na kata ka daw ym don nongsharai ïa ki blang ki masi. Hato ngin hun ba ngin shah um ki blang ki masi? Hato ngim dei ki jingthaw kiba kordor jong U Blei? Namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit, ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi ba ngi donkam ban sngewthuh. Ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa kane ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba kan leit tang ha ka kti jong kawei ka ïing, ka longïing longsem. Ngim kwah ba ka spah kaba U Blei u la kyrkhu kan leit tang ha kawei ka longïing ha West Khasi Hills, kawei ka longïing ha Ri Bhoi District, kawei ka longïing ha Jaintia Hills. Don ki longïing hapoh Jaintia Hills kiba lah ban thied ïa kawei ka shnong baroh kawei. Hynrei don shibun ki paidbah kiba lah ban kot bor ban thied tang shi lyngkhot khyndew ban shna ïing. Mynta ka wan kane ka skim PMAY na ka sorkar India. Ki don shibun kiba duk kiba don kyrteng ha kane ka list PMAY. Hynrei kim lah lei ei, kim lah ban ïoh ïa ka skim namar balei? Kim don jaka. Ha kane ka jylla jong ngi dei tang 24 na ka 100 kiba don jaka, ko ki paidbah. Te shano kein ngin leit? Wat ki nongrep kiba bun ka lum la jong kim don. Shatei sha East Khasi Hills nga lap kiba bun ki jaka, ki nongrep kim don lum la jong. Ki hap ban kynriah na kawei ka 5 snem sha kawei ka 5 snem. Mynta 5 snem ki rep hangne, hadien ki rep shawei, hong balei? Namar ba kim ai shuh ïa kato ka lum ban rep na hap ban lum kham sha jngai, kham sha pajih. Mano ba ju sngew, mano ba ju pyrkhat ïa kata, ko ki paidbah ba ïeit? Dei namar kata ngi wan ha kane ka shnong, ngi wan ha kane ka jaka, ngi ong ïa ko ki paidbah, ngi la seng ïa ka Voice of the People Party halor ar ki nongrim, ka nongrim kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar ngi i dei tang kata kaba lah ban weng ïa kane ka jingduk, kaba lah ban weng ïa kane ka bamsap, kaba lah ban weng ïa kane ka jingleh shiliang, kaba lah ban pyllait luid ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka jingduk, kaba lah ban pyllait luid ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka jingbamsap, bad kaba lah ban pyllait luid ïa ka jaitbynriew jong ngi na ki kam leh shiliang. Namar kata ngi la pynshong nongrim halor ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. O, ha ka por ba nga sdang ïa ka clean politics campaign, don kiba ong, ai, te ardom ïa sawhok palat. Lah seh ban pynkhuid ïa ka politics. Leit lah shano phi, ki ong, ha ka politics te u ksuid u angel u ïaid lang te, ki ong hana. Nga te ngam ngeit. Ki nongïalam jong ka Voice of the People kim ngeit ba u ksuid u angel ki lah ban ïaid lang. Nga ong set artylli ki masi ïa dur ha kajuh ka sem, lada kam pra ka sem phum ngan ïa thong. Kumno mynta phin ong ba u ksuid u angel kin ïaid lang, em? Kynmaw, ngi dei kata ka ri 30 syiem 12 dolloi. Ki syiem ki dolloi ki da don da ka niam ka rukom ban ïasaid bad U Blei, ban ainguh ban aidem, ban kyrpad ban kyrpon, ban duwai ban phirat bad U Blei ba un kyrkhu ïa ka it ka hima ka ilaka, ïa ki kti ki kam jong ki khun ki hajar, ïa ki lyngkha ki risa, ïa ki jingri ki jingdup ki jong ki, bad ba ki nongshong shnong kin ïoh ïa ka jingim kaba pahuh kaba phai. O, u syiem u da ïasaid bad U Blei, u da duwai, u da kñia ha khmat U Blei, namar um shaniah la ka jong ka bor, um shaniah la ka jong ka jinglah. Ngi kwah ban wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka politik. Kam haba nga ong nongrim Blei, kam mut ba nga ong ka nongrim Khristan, ka nongrim ka jong U Blei. U Blei um ju bakla da lei lei ruh em, ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi dei ban sngewthuh ba kane ka nongrim ka dei tang kane kaba lah ban jop ïa kine ki jingeh. Namar kata ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingduk, ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Kata ka dei ka nongrim kaba nyngkong. Bad ka nongrim kaba ar ka long ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap. Hato ngi sngewthuh ba ngi long trai shisha ïa ka khyndew ne ngi shu sngew trai? Ka jingsngew trai bad ka jinglong trai ka ïapher, ko ki paidbah. Mynta ngi shu sngew trai, hynrei long trai te em. Lada long trai balei ym lah ban tih dewïong? Lada long trai balei ym lah ban tih maw, ym lah ban tih mawshun, ym lah ban tih shyiap? Lada long trai balei ym lah ban beh mrad, la shah khang lut? Balei ka mih kane ka jingkhang? Lada ki don ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kin kylli balei khang tih dewïong. Nga kwah ban tip, lada nga dei ma nga u Chief Minister, nga ong balei ka wan kane ka jingkhang tih dewïong. Balei ka khang tih shyiap kumno kumta? Ani kine ki paidbah jong nga kiba trei da ki phew hajar ïing, kiba trei kam dewïong da ki phew hajar ïing, kiba trei kam da ki lak, kiba trei maw trei shyiap, ani kin duh kan noh ma ki seh. Nga dei ban pyrkhat kumta. Bad nga ong balei ka mih kane ka jingkhang? O, na kaei ka daw? O, ka daw ka long namar ba ki briew kiba tih maw, kiba tih dewïong, kiba pom dieng, ki la leh sat ïa ka mariang lehse, ka la ktah, ka la pynjulor ïa ka mariang. O, lada ka long kumta ngan ong ïa ki paidbah kiba tih dewïong, ngan ong ïa ki paidbah kiba pom dieng, ngan ong ïa ki paidbah kiba tih maw tih shyiap, to ngin ïa sangeh shuwa kane ka kam pom dieng, ngin ïa sangeh shuwa kane ka kam tih maw tih shyiap, ngin sangeh shuwa kane ka kam tih dewïong, namar ka don kane ka jingkhang, bad ka jingkhang ka long namar ba ngi la pynjulor palat ïa ka mariang. Naduh mynta nga kwah ba lada ngi tih dewïong, lada ngi pom dieng, lada ngi tih maw tih shyiap, ngim dei shuh ban pynjulor ïa ka mariang. Ngan shah ïa phi ba phin ïa trei biang, tang ba wat pynjulor shuh ïa ka umbam, wat pynjulor ïa ka mariang. Ngin im biang, ngin ïoh ka kamai kajih. Hato la leh kumta? La weng ïa ka jingeh jong ki paidbah, khang te khang tih dewïong, katba ki trok ki dewïong da ki spah da ki hajar ki ïaid na la ka miet, ki pynjot lut ïa ka lynti ka syngkien. Mano ba khaïi dewïong mynta? Namar kata ka daw ko ki paidbah, uba rit um ïoh. Katba kita ki high level ki khaïi, ka mariang ka jot kumjuh, mynta lei ka kham sniew shuh shuh. O, lada kynmaw ngim dei ban leh sting. Ngi don bok ba ngi don ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Lada ym dei na kane ka aiñ, kata kane ka khyndew ka jong ngi ka la syntud na ka kti ka jong ngi. Ngin ym ïoh wat tang ka jaka ka puta kaba ngi ïoh mynta. Donkam ki aiñ kiban ïada, donkam ki aiñ kiban pynskhem. Don shibun ki jaka kiba ngi ngim lah shuh ban ong ba ngi sngew trai. Nga ju kylli kane ka jingkylli, nga ju ong, ïathuh ïa nga naduh nangno ka shnong jong phi ka sdang haduh hangno ka kut. Don ki briew ki ong, "Bah, Bah Ardent la miet sngewbha kylli jingkylli." U ong nangno ka shnong jong nga ka sdang. Ym tip seh ka sdang nangno. Balei nga ong, ong shuwa ba phin jubab, phi dei ban tip shuwa ïa ka jingmut, ka mut aïu shnong. Haba ong ka shnong, kam ka thew ïa ka jingshngaiñ, ka thew ïa ka jinglong trai, ka thew ïa ka jingshlur. Uwei u bym shngaiñ ha shnong la jong. Uwei u bym sngew trai hangne hapoh Umdohlun ha shnong la jong. Uba tyngeh kano kano lada u don hapoh Langbrang. U shah beh nangta un thet wut wut. Mar syn poi hapoh Umdohlun shnong la jong, ong tur pha hangne. Hapoh shnong jong nga. Dei ne ym dei ne? Namar balei? Uwei u bym tieng ha shnong la jong. Uwei u bym sngew shlur. Uwei u bym shngaiñ. O mynta don ba nud ban ong ba kane ka dei ka ri jong nga hapoh Polo, hapoh Police Bijar, hapoh Thongni Mulong. Nud ban ong ïa dei ka ri jong nga, me wan batai stadium me. Ngi nud thaw ban ong kumta. Ong i kein ki samla bapli kiba bun, da ki don 500,000 ngut ki pyrta ha ri la jong katba mon. Sngewtynnat sha tu, ba ban ong ha ri la jong katba mon, sngew shlur, sngew shngaiñ. Da don marwei pat ha Polo, Thongni Mulong, tdong poi sha Sohpet pat. Kata ka dei ka ri la jong. Namar kata ka daw, ngi donkam ban shim khia kum ka jaitbynriew, khnang ban pynneh pynsah te ka Voice of the People Party, ka seng ka nongrim ban pynskhem ïa kane ka jinglong trai, bad ïa kane ka spah baroh kaba U Blei u la kyrkhu ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngin hap ban ïada. Ngi don ruh ïa kata ka jingïeit jngai. Ka jingïeit jngai ka long namar kata ka 40, ka 50 snem kaba wan. Kam dei kumba kane, kumba ngi mad mynta. Ngim ïakren shuh ïa lade. Ngim ïakren ïa katai ka lawei, ka lashai, ka lashisngi. Ngi kiba don hangne ngi tip ba ngin sa ïap ha kawei ka sngi. Ngin hap ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei ha kawei ka sngi. Ym don na pdeng jong ngi uba lah ban im sah. Nga ruh ngan hap ban leit, i Doktor Ricky, i Bah Bright, hynrei ngim tip lano ngin leit. Dei tang kawei kaba ngi kwah ban ong ïa phi ka long, shuwa ba ngin leit, ngi kwah ban ïohi ba kane ka ri ka jong ngi ka long ka ri kaba don ïa ka jingkyrmen. Ka long kaba sngewsih ba kum ka jaitbynriew ngi lyngkot bha karta karta jingim ka jong ngi. Duna ki 80 snem ba ngin lap ha kine ki sngi. Duna kita ki 90 snem. Kham ñiar ban lap ïa ki 100 snem. To lada ngi im ryntih ba ngi nang ban sumar ïa ka mat ka phad 85 snem. Lada ngi multiply ïa ka 365 sngi lada ngi im tu ka long tang 31,000 sngi. Ngi im tang kumba 31,000 sngi ïa kane ka sla pyrthei. Nangta da ngi pynkylla sha ka kynta ka long tang 7,44,000 kynta. Tang kata ngi im, hynrei i kumba ngin klun lut pat ïa ka pyrthei baroh kawei. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki tip ba kin ym lah ban im sah. Na kata ka daw ka long ka jingkwah ka jong ngi, ka jingthrang ka jong ngi, lada ka long ka mon ka jong U Blei, shuwa ba ngin khapbrip noh ïa ki khmat, ngi kwah ban ïohi kane ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba ïatylli bad kaba khlaiñ, ko ki paidbah. Kane ka ri ka jong ngi ka long ka ri kaba shngaiñ bad kaba seisoh. Hato ngi nud ban ong ba kane ka ri ka jong ngi ka long kaba shngaiñ mynta? Ha kine ki sngi nga dang wan sha Jaintia Hills mynnin shi sngi, nga ïakynduh ïa ki paralok hapoh Bapum. U don uwei u paralok uba nga la ïohi lyngba ki lad pathai khubor, u la trei ki kam da kiwei pat ki kam hadien ba u la sangeh noh na ka kam tih rung. Nga la ong ade kumno une u lok u la riewspah bha mo mynta. Kumno ka kam ka jam ka long, nga ïohi ka la mih ka khubor. U ong shano nga la sangeh mo, balei? Ba bun nongtuh tham. Mutdur hap sangeh noh ïa ka kam ba bun nongtuh. Kat kaba trei shah tuh lut. Ngi im ha kiba kum kita. Mynta ki ïing ki sem ki jong ngi, khamtam shatei sha sor Shillong, ban ïeh ïing ym long. Khlem khang tala ym long. Wat da la khang tala ruh dang shah lied na ka tala. Ngi im ha kaba ka jingsniew ka la nang kharoi. O ngi pang met haba ngi ïohi ki khun samla kiba jot bad ki ngan ha u drugs. Mano ban poi pyrkhat ba ka jaitbynriew kan jur katne katne ka jingkhat jubor ïa ka jingim briew. Mynshuwa ngim ju kham ïohsngew koit. Lada don kawei eh kawei ka shnong ngim ju kham ïathuh khana namar bym sngewtynnat kaba kum kata. Hynrei mynta jan man la ka sngi ngi ïohi mih ka khubor ki briew ki khat noh ïa la ka jong ka jingim. Nga la sngewkhia ïa kane, mynta kane nga la buh jingkylli hapoh assembly. Nga ong nga kwah tip tang hapoh 10 snem katno ngut ki briew kiba la khat noh ïa la ka jong ka jingim. Phi tip katno ngut? Ka sorkar ka jubab tang naduh u snem 2014 haduh u snem 2024 haduh 1800 ngut ki briew ki la shim ïa la ka jong ka jingim. Balei? Kaei ka daw kaba pynlong ïa u briew lane ka briew ban khat jubor noh ïa ka jingim? Namar ka dei ka jingkut lad, ka jingduh jingkyrmen, kat shaba phai tang da ka jingdum, kat shaba phai. O ka tlot ka rukom pyrkhat ki briew ki shim da kane ka sienjam. O ka donkam ïa ngi namar kata ban pyrkhat lem ïa kiba kum kita. Ngin wad ki lad kynti kumno ban ai ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew, kumno ban ai mynsiem. Bad ko ki paidbah bad ngan ong ïa phi, ka jingstad jong ki paidbah jong kine ki saw tylli constituency kiba la jied ïa ngi, o ka la long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ym dei tang ka Nongkrem kaba shngaiñ, ym dei tang ka Mawlai, ym dei tang ka Mawryngkneng, ym dei tang ka Mawlai, hynrei ka jaitbynriew ka shngaiñ. Mynta kat shaba leit nga tip ki ong o shngaiñ mo ba don mynta VPP. Ka dei ne ym dei ne? Shngaiñ lut ka jaitbynriew, ïoh mynsiem lut baroh. O ki paidbah jong kine ki saw tylli constituency ki la nang ban jied, ki la bret sharud ïa ka jingsngewbieit, ki la bret sharud ïa ka jingsngewpap. Bad ki ai pisa ki ong o ngi te ngi shim beit, ngi ong khublei shibun, ka vote ka ha u Prah. O ki nongkyrshan jong kiwei ki party, ki nongtrei jong kiwei ki party ki dom bha ïa ki nongkyrshan Prah ha kine ki saw tylli constituency. Ki ong kane ka nongkyrshan Prah mrad sani. Ka pisa ka ïashim, ka vote ka methep. Ki nongkyrshan jong ngi ki ong em, ki nongïalam ki la hikai te ïa ngi. Ki ong wat ju leit pan pisa por election. Tangba haba phi ai ong khublei shibun. To U Blei un kyrkhu ïa ka kam jong phi shibun. Tangba ka vote ka ha u Prah. Bad kynmaw, ka jingjop ka jong ngi ka long ka jingkyrmen. Bad mynta jia ïa u hapoh assembly. Khublei bha paidbah mynta u phai khmat kane kane sha ka Voice of the People Party. Kat haduh ba ka sorkar, ki seng kiba ïalam ïa ka sorkar ki tieng mynta ïa ka seng kaba don tang saw ngut MLA. Balei ki tieng ïa ngi? Namar ki tip kine ha assembly ruh ki kren beit dar dar, da phim sngap ha assembly ïa mih sha surok ïa khih, ïa leh kum shong bhalang. Namar kata ka dei kaba ngi la kular ïa u paidbah. Ngi la leit ha ka por election, ïa u paidbah ngi la seng ïa kane ka party. Ym dei tang ban ïaleh election, hynrei ka election lei ka dei tang shisien san snem. Ban trei ban don ha syndah jong phi, ban ïeng na bynta jong phi ha san snem, 10 snem. U paidbah u la ïohi hadien ba ngi jop. Namar ngi la leit bad ki mat jingkular sha u paidbah. Ki don shibun ki mat jingkular. Kumba kiwei kiwei ki party ruh ki kular. Hynrei kawei na ki mat jingkular ka dei ba lada ngi jop, lada u paidbah u ailad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, donkam ban pynkylla noh ïa ka policy, ïa reservation policy lane ïa ka bhah thungkam hapdeng jong ngi bad ki Garo. Namar balei ka policy ka long kaba noh shiliang. Ngi kham bun paid ma ngi, balei yn bhah markatjuh? Lada hangne hapoh Umdorum u don u sordar lane u rangbah shnong kaba phi lah ban ong ïa u. Bad ki dong kiba hap hapoh kane ka shnong Umdorum. Lada ka sorkar ka pyntip ka ong ko rangbah shnong lane ko sordar, wan shapoh DC office, ka don kane ka scheme kaba ngi wanrah napoh ka sorkar India, 10 klur ban wanrah ha ka shnong Umdorum. Lada dei u sordar uba beit, lada dei u rangbah shnong uba beit, un khot meeting ïa ki rangbah dong baroh, ban ong peit phi ka dong kaba don 100 ïing, peit phi ka dong kaba don 150 ïing, peit phi ka dong kaba don 80 ïing, mynta ngin ïa shong ba ngin ïa mang markatno ngin ai ïa kane ka scheme. Ka dei ban leit katkum ka jingdon jong ki ïing. Ka dei ne ym dei ne? Kumno yn shu ai markatjuh ïa kaba 50 ïing bad kaba 250 ïing? Te ka jingdawa ka jong ngi ruh ïa kane ka long ba dei ban bhah katkum ka jingdon paid. Don Don ki samla kine ki sngi kiba ong ai bah, ani kumno kane ka reception policy, ngi dang ïoh markat juh. Nga ong don bok kein ba ïakhih ma ngi ba sa ïoh markat juh. Dang dei lei na ka VPP, phin ym ïoh shuh markat juh. Jia ïa u 21, jia ïa u snem 22, haba lait kam, lait kam 15 20 tylli, 4 5 tylli ïoh ma ngi, lait nangta la ïoh kine kiwei. Dei ba ngi ïakhih ma ngi. Bad kaei kaba ngi la kular ïa u paidbah, ngi la leh, ngi la rah hapoh assembly, ngi khlem ong o ngi jop tang saw ngut te, kumba ong kita kiwei ki seng, ki pynjop ïa ngi tang 11, 12 ngut, ngi leh ïa u. Subscribe ïa u TV Voice Media ba phin dup ïohi kiwei pat ki jingpyntip bad kiwei ki jingjia.